play PWPW ya kan kesengi se pesan biang lor ketin ke jong play mata kesengi na ka kitab Isaya nang tu lupa kara lenong ke pasal fupra dekat kat nyau hadu kat kendai ini sedang hak sedang kepa berkun aman sim berkut amen tapi kerpa di utrai benar kat bangi hakene ke jing pesan ketin ju play ke ong utrai nong pen im jong pi ubakoi ke Israel uang kumne ngalong utrai ublei jong pi ubahikai bapin le bha ubapatin lenti ya pi haba pi yai alada pi sa skor ya ki hukum jonga ka jingsuk jong pi kan jin dalalong kat kawa bat ka hok ka sot jong pi kum ki deu duriau ki khun jong pi kin jin dalabun kat usyam bat ki ksiu jong pi lakat ki sembo usyam ya gerteng jong pi en om pendam ne pendu lano nakmat jonga kon men kepara to ai ba kani kai jing pli nakini ki dekat khat nyo hadu khat khandai naka kitab u Isaya na tu lupa kalau ke pasal fupra kan pen berkat pen puson ya ka jing ade jongi ha ka jing ko ngo jongi ya ublei ngalong utrai ublei jong pi ubahikai bapin le bha utrai ublei jongi uhikai yangi ban le bha henrei kanongot na preng jongi ngi ko ngo ya kane ka jing hikai ngi buat ya kane ka jing hikai nangta ula peteng ban ong ubapatin lenti ya pi haba pi yai komen kepara ngi don ublei ubapatin lenti yangi hakal lenti jing yaj jongi ngim yaj marwe sim la thau yangi bat ula syubu kumtu bangin satip hi kat ba ngile ublei jongi uhikai upatin lenti ngai ngi yok kum u ne ublei jongi laradei ha ublei ha ka jutang ke barim ne ublei ha ka jutang batmai ule kumcu ha ka jutang batmai lelei ublei udawan hidalade uda sim ya kata ka jinglong breu jongi banya lamingi ban peni kane gade galenti wat hadu bau ong ba nga ngalong kalenti kitin jong trai jisu jongi kanen ko para to nginom du jing kermen ha ke jing em ke jongi teng don na pedeng jongi kipas ngeu ba ngalong marwe ngalong kun suet om don chu imei pa kila klan lane kila ya praying prasem pen ngedon tang para kena re to ai ba ken ka ktien kan ai jing kermen bat ke jing singanya pi ai lat yau blei ba on hikai ya pi pli ka donot jong pi ba pindu bio i bat ya kata ke jing pitin lenti ke jong u ya pi pin sapoi syaka jing suk to ngin om le hak ta ka dur ba ublei un ong kumne ala da pi sya skori ki hukum jonga ke jing suk jong pi kan jin ralong kat kawa pat ka hok ka sot jong pi kum ki deu duriau lada pi sya skor ya ki hukum jonga wong trai teng don ha ke jing em ke jongi ngilong ki bom yo jing suk namar ngi le hi mangi ngim sya skor ya ki hukum ki jong utrai ublei kenrat u yawe le te jutang pat ubreu lengba jong kita ki tin sakhi ki pangi ong ki hukum ni ong menta sipau hukum ya ki pangi syam ha ka kitab Exodus long ke ba arpo kot iwe terter pat jong ka Deuteronomy long ke pesan ladangi buat pat ngi kongu ya kitu ki an ki kanun ki hukum ki jong blei kalempep ngin yo ya ka jingsuk padu blei ula airu ya kitu
baik ngin but renti kenang bangkin suk rengi namar ka jing tlot bri go jongi nadu kasngi ba u Adam ulahap tingi yo pateng ya katu ke jinglong padai nak kadau Jisu uwan padman ka snem ni rakhe ya ka Christmas pan ken mau ublei ulawan dala dehi pan sim ya ka jinglong briu ban pen pai pat ya katu ka long briu kabala laduno ya ka jinglong hok pada ka jinglong soti jong kamen sim kabala duno ya ka original innocence, holiness and sinlessness. Pengilong righteous. To try Jisu ulawan but ni ya ken mau man kasnem ya ka to jingwan jong try Jisu. Kenang bangin pen ken mau ya lade. Ba u try u blay u kpa u nong thau jongi u iet yangi hatu kata-kata denmar kata kadai na kapantai jongi ba ngin priang berbor ya utrai kowe ker kompangi priang berbor ya utrai u don berbor bat ngi delang ba jong umen sim koi nat kata hoine gdon hene ka tin kawa kajing suk jong pi kan jin dalalong kat kawa bat ia kane ka kane ka wa ngimde ban chu the kai kane kadon ke jinga dei bat ka kitab pawar ne proverb kalong ka basan ngan pule ya pi na kaneru namar ngim ngai sneng ya kijing hikai te ngilong kumne adur lanot kane san khadwei san khadar kitab pawar san khadar adur lanot ngala isi ya kijing sneng hikai kadonot jonga kelakin si ya kajing pin i ngam syem tre ngap ya kebapen ong kinong hikai ngam syem pen syak skor ya kibap tha yang ngam mentang la rau riap haka apot jong kajing jot hakmat upai barok nata la ptha yangi had khat khat san di nala kajong kanan ne kapung ka ka patui na ka pukri lajong daima ban pentui kai keleng ya ki tolong lajong ne ya ki wa doi ha ki lentis nong din mar kata ni ngin ken mau ya ki ni kitin na kan ya kitab pawar di nala ka jong kanan ka ka patui na ka pukri lajong ka pukri ka kanan kadai kejing srim ya kejing don jong umen sim bakoi dru hapok jengi kumba ong Bishop Ambrose jong kamilan ne bula im haki spa snem keba sau haki snem lai spa kandai punyo kene keba ul ong kumne ka kolong keba bha ul ong te ngamut ba kejing jong umen sim bakoi hang ne Bishop Ambrose wang kini ka hang ne kini ka wa hang ne kadai umen sim bakoi di lada ni ko ngo ya ki hukum ki jong play ki ba im jong umen sim bakoi kin yai tuj berabor hangi bat kani kan salong ka jing kersoi hakit unut ki jongi kumba ong Jisu ki ba im kin sa kersoi tumun ngin sa sei ya ki so jong umen sim bakoi nakad unut jongi di tangkawe ke bai don kam ban ko ngo yau try ublei to nang ni syakmat to ngilong ki pa ko ngo khnang ba ka jingsuk kan long kat kawa bat ka hok ka sot jong pi kan long kum ki dau duriau ki khun ki jong pi kin jin dalabun kat usia kata ke jing kerkhu ngiyo bat ki ksiu ki jong pi lakat ki sembo siap ya ka kerteng jong pi inom pendam ne pendu lano nakamat jonga kadi ki baso tenatam ya ka kerteng jong pi en om pendam ne pendu
lano nakamat jonga komen ko para tungin ya Tracy Tom nakabantakan ni ni pensungu bahayo try latangi ken mau ya kane man kasing ya klip ha kamat jongi kini kidekat lat kidan ngin la barabor ban pensungu bahayo try ngin yo ya kabor takan ka jong men sim bakoi ke badon apo jongi ya ubangi la yo pediang ban long ki basei ya ki sok ban yo ya ki jingkerku tin mar kata konmen ko para dengan ya pentrikam ya kene kumpai ngali sngo kene kesingi ya kene kicing pule tu try un kerku yangi iwe pe iwe un yarap yangi man kesingi ya kene kicing lai sito mujengi ban kongo ban sha skor ban ngej sneng ban bud ya kicing pit ilenti jong try yangi tu try yarap yangi iwe pe iwe hak sten kupa berkun man sim bakut amen den sekenduk biang